Te perlu pejam mentang la apply kini ka Kinemaster apps te la de pim tip yo na pila ban yo na po Play Store re na Play Store kam dei ka ba free te pila ban hak la de pim nang ban hak ru pila ban page tu video ka bang le arts ne man chwa ka dan ne ka channel hi pila ban page nang tu te mentang ni ya be kumno ban edit ik video mo ngan pani be pi kumno ban edit ik video te kumbang ai pi ma simply ka Kinemaster apps kan don kini ka main page hang ni mo te nang kong ngin ya ni plus button badan hapdeng to kin dala press itu plus button subdan kini ki ratio jong ki video haki ratio pair kan rio khandai ke de mta YouTube videos khandai kan rio mta ki reels ne mta ki YouTube short videos kini 1:1 part mta Facebook te ka bangi pendan kam yang ni ke de tang kini artli kan rio khandai bat khandai kan rio te ding kwa ban china short video ngila pendan kam de khandai kan rio le ding kwa ban le ki long video pat ngila ban pendan kam kan rio khandai tem kwam slam ko por jong phi ngin ya bi khmat vut ngin ya bi kini ka ratio kan rio khandai ngin pni phi kumno ban edit ma te ladangi press tu kan rio khandai ngin po kini ka blank pe changni ka bam dan te mentang i hab ban bu no i kitu ki video la ne ban import kitu ki video ki bang kwa ban edit ni kwa ban ni de ban import no hakani hang ni te mentang in le gubno phi hang ni bathok media hang ni hajrong du media hang ni ta kan klik media hang tu te mentang la mi ki gallery file ki jong phi ba pair hang ni te phi de ban jet tang ka ka video nang ni te gnu ko video ka ba phi kwa ban edit jet nang ni te shubo ngan shim gani ka video hang ni kedi ka video ni parliament agam dan shu de stanki dur sudah dam leleng in yo no na kamera ma shubo ngan shim gani ka video hang ni banyak skuti he padang wan sajan te in le gumnom tang pen i phi nang kong phi la de kwa ban pen ret pen he shu pen kam be artli kti jong phi shu ngiet ba kum to sa lani sha po ma gum to pe ban pen ret pen he ka shong phi ban pen yar lani ban pen ret kum bang te mentang pen i phi kum no ban kot pen i vot ma kum no ban kot chubu la da phi kwa ban kot ni ka pat ka badan sha ka left side lani shka diang phi mitna di kan ni ka badan shka diang nu ni line basaw ke ka ba phi de ban le shu press pe ni ka video te la mi uni u kan chi yang ni ban trim ma la mi tu kan chi sai gani trim to left kamut ban trim ye ka ba sha left lenil da phimi tanat kini ka badan shakhmat duru philaban ai trim to right kamut kini bash khmat paro kala chalot andre menta pat ka jingkli long ba la da ngidon gi pat ki ngim tanat ba ka ba ngim i tanat hapdeng in le gumna te hakata gor kom kadon gani batho split at play hand shuklik binto i kala kot hi ar liang hi kini ko video te la de pikwa ban edit yi ni pan i ba phim internet ni hapdeng pila ban yaj biang tu kanchi stream tu kat pamon te kato kade ke jingi kai habai de bat kumno ban ot ya ki video te la da pinang tang gini ki basic te dian jai pinang hi tamanta dep kani ka media ngin ya no skani ka audio habai de bat ko audio shumut kani ka kani ko video ki bangi ring menta ko audio kala don lapa to ko audio pat phim so tan long pikwa ban aid music leni ban penret leni ban panja no ye kani ka ye kani ka audio jong kani ka video te ke ka bangi le ngila ban ya ni audio ngila ban penret nang ni ye ka sound jong kani ka audio leni ban panja no ngila ban cross kum tu lani sakawe pat long ba la da pikwa ban adno da ka music video da ka music pat mo da audio da ki jingruai gum to hakani ka audio hakani ka video pinle kum no pinret be to baro ta gen sa ai be audio nang ni sajit ki jingruai ki ba phi kwa nang ni ma jit kini ka we so ai plus bento ta gen sa just pat ni ki jingruai ye kini ka jingruai ru phila ban adjust ye kini ka sound kat ba phiman ma te ka to ka de habai de bat ka audio te skaweru la de pikwa ban panja no jlang ba ji gini ka audio jong gini ka main video phila ban ya cha try do don ni batho f shule bin to ka audio ka ya la ka jong ka video ka la dan la ka jong ma te tang ta hi te la dep ka to ka audio ngin ya nyu skini ka voice ru shumut ba
lada pi kwa ban kren ayu menta long kwa ban kren spang kini ko video pi la ban ai direct hang ni start bi hang ni kala kren hi jai kat ba pi kwa ban kren hang ni kat ba pi kwa kren ni kemun dala stop tu la download kini jing kren baro ki badan hang ni te ketu ka de habi de bat ko audio la de pi kwa ban le menta ipor edit video tela dep ka voice nang ni mentang ini le chukani ka clear ka dei ka pat ka badan kam ha na mar bun pring jongi long ba kani ka dei ka main video ngi kwa ban at pat hajrong jong kani ka video de ki ngi la ban at de ki text de ki jing tho le ngi la ban at de ka dor le ngi la ban at de ka video hajrong jong kani ngi la ban at ki ru ngi la ban ai ne layer la dan ki media ki effect ki overlay ki text pat ki handwriting ma the media kamut phila ban adi ki dor ni ki video iki ruma shubo kwa banat ko ko video ngala ban ya ni phei ko video kala dan to phila ban penret penhe ni te phila ban adi ki dor ro te phila ban adi ki dor la ni ko manga ong phi ki text pi kwa ban tho ma ye ni ka phang jong ni ki video te phila ban tho nang ni hello everyone takin dem tu shai okay te gani gadak philaban ra ka chubamon philaban penhe penredro ya ka style jong gani gadak ki fonts ru philaban change kat ba phiman ma bad ya ka color ru philaban change kat ba mon ke color ka ba phi sotanan bat ka badon ka me long kini ki animation ba ki khot ma in animation gumut parmi ne ki dak kin mi gumna kin pin long ka da ga jing sotanat jong phi long hakano gur kam ma ka to ka de ke in animation de press beng ni unit text kan mi sagani ka yuru ka au animation ru long pikwa ban le kanur kam panja ne slide left ne slide right kat ba piman ma te kato ka de in animation au animation haba pila tho text kum to te tangum ta hi kita ki de ki simple ki ba pide ban tem long shmut da pikwa ban le green screen shmut phi ring video le ne phi download video ayu badan da green screen pikwa ban bu no hagni video pin le no ai layer ya into media te gadon ka bangala download ban pin ikhnang ye phi shei to download kadan to download ta kan kadan ko video ka mga download mane green screen shmut kum gani ma to kan ini am kade green screen gumto te kwa panja no green screen klik be gani ka video taken ngila ya ni belong kum brio kum ni be yang gumto kum kantai press bento I enable be chroma key taken ni sara shadin uni pen poi be san 4% uni a khamat to te gila long san 4% mo ki de ban long to taken pi to green screen kala ja sa stang uni ay ni sa stang uni fonts lani ay template bangi buang ni ma pi dangi play ke video ki te fun te ka to ka de ka tang ka example ka banga ay pi tharai ka video ka bum ta de tang kum ni hi dan shu hira palat bani ki ni long la da phile ay long phila nang ni hoi sko nga klet bani thui pi kata ka de ka filter mo pi kwa ban ai filter yu ka video ka jong pi ban pin nat pi jet ka ba man to art ye ka ba pi so nat habe de bat ka jingkwa ka jong pi te bon si ni habe de ba ni filter ngam ju pan kam ngai be nan re ke ka ba nga pan kam de ni adjustment hang ni ka adjustment long ye ka brightness e ka ba pi man ye ki color e ma ka no gur kam ban kam ilong cinematic Angguno cinematic manlong kami long cinematic video ki jong pi te pila ban adjust ni kini ki lightly hoj habai de bat kini ka Kinemaster ka de tang ka basic nri la dagi download be de to ga latest version ka mot kan dan chi bun ba hang to kin dan ki jing ruai ru de pinan kam ki jing ruai pinam dan la pinan kam ki jing ruai po YouTube na Instagram kanam dan copyright ta ga da pila ban hack de to ga latest version ru long hang tu la bun ba kani ka tang basic but simple ma ta habai de bat kumno ban export ki video te pite be try don new share button ne sho abi kum to sa export pan to te tang tai publish bun ne pitna ni video sho ai tang vi la biang tang tai publish bun in skindu pa ka vi ka po